Tengah kuat ban ya thu ang ne hadin ba menin pilai keli badon ki beriu ki barawan rung syaka jela ka jengi ki ban rung syapo ka district jengi ki ba lesi ki yait light nang ti na po ka entry points te menta nilai don ke meeting ban ngai ai ke direction na u chief secretary syaparo ki board district ke ba kan deputy commissioner ba ki SPs ba kin long ki ba pikir ki ban long vigilance more vigilance nakitu ki entry point bat karai ko long bangi ong baki day ban check ya ka way pa ka way ka kali kabawan syapo east castles lani ban room hapo riboy naman ngi mentangi don ka lockdown nang ta riboy district menta ka don lockdown kim day ban room light no ki emergency cases lani ki don ki case ki ba wanra e kamarbam kamardi tang bayakata rukan long katkum ka permission ka bakiyo na ki deputy commissioners bat ki hap ban yai lengba katkum ka entry point ka bangi na government ngi labu kata ka bangakwa ban pensyai hakani kapor